sugar na ka shlem jong unong san hima. Ka jing jelay jong ka jing tang ki lom ki klaw ki betap ha keleng ki benta jong ka West Khasi Hills ha ka arpu waitrik rumpang arjar arpu saw nakaliang ka seng ki nongrep ya ka balatip kum ka Hills Farmers Union West Khasi Hills hapo ka jingilam jong ba lumlang khars imli General Secretary jong ka West Khasi Hills haringkat ka jing senran lang ki para nongrep Badru General Secretary ke HFU Sengkeme uba Alphon Bert Karsenteu mentakas ngi kalalaj banya kendo yu Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District uba Garot LSN Dykes. Kinong elam ke HFU kila penpau banakaliang ke Union haga jinglet ye kendo yu DC kalabo ke jing kerpat ban simkia ya kani ke jing jor sama palat ke jing tang ye ki lom kabalak ta ye ki nongrep kibala thungding ru nakabenta kalaway ki khon kikti kilia tho ru bahaka jinglet ye kendo yo Deputy Commissioner nakaliang jong u lakular ban simkhia bat shen an sa penjarino daka kindon shispa saupu sau CRPC nakabenta ban khanglat ban tha ye ki shnong lingba ki video baki de ban pet bha balada don Dai ban IT ye ki ba kum gini ki breu ki ba melin ban thang ni ki lom bat ki klaw ki betam hakikti jong ki pulet na ka benta ban le ye ka badan kam we nak yang isang nong rep ka Hill Farmer Union mentakas ngi lawan ya kenduk ya Deputy Commissioner District haga indahkat jong di Pak Alphon ni tolong di General Secretary jong ka Hill Farmer Union jong ka Sengkemi lawan ya kenduk ya DC halor ka jengjur pelat kene ke jeng hang ya kilum hapo jong ka West Khasi District ni kumba sipen kenau ki nakawi gasnam chakoi pat ki norep ujumi ki baju thungding nagamta ka pateng banwan nomor ka ji ki da thungding menta kalong ka ji tu nam tagi kun ki kumta ki la persang ban thungding rei ka susi pat kini ki ba thang ya ki lum kala penduk mesim no ngiduk no ya parok tu ki bangila thung kumta ki norep ujungi ki la ut ki la nam nomor ka kimla su da ki we pat ki lat banirap nam tagi kun laj ka jing thangding laj no ka jing thungding nomor ba ki we ki benta kalong ka jingdu jung muntai nomor su da dei bangirap iginu kalong tang bangin yo bam hakni ki yo jung muntai rai la da thungding pat kalong ka jung muntai nam tagi kun ki su jongi ti kum tang rap ru jong ka HFU Sengkemi rai ka basungsi akni ki snam kat banang yat ki snam ka jing thangding kal nang bun su ka nang ki nang kharoi na ka we ki jaka su we pat kum tangi mla sa su ya kani ka jing thar ya ki nongrap ki jongi kum tangi lawan ban ujor hauju nagaliang jong DC pat ka basno tanat nagaliang jongi dokumen bagi isar garot iba ai mesim jongi kum ki nongrap ila tular ba in penjari da ka 1424 nomenta ban perking ya kam thungding kam thangding hapo jong ka West Khasi District kum ta nagaliang i ong ba sngin kong si ba re in sa penli e order but in sa pharu ya ki jing tho hakisnong ki thau lengba video joki ba kimdei kidei pek pengan perman ya kini ki kam thangding barla dalap deban ujor syau pulit berkenang ba ka an kan yo ban lek go ban kam digir par gi nong rep gi jongi wa nomdu jing kermen ngin ya persang ban thung ya kiding gi jongi bat punjuru lada dan ko nu benta ngide ban wat ngide pek ba barla dalap kum gi ki ba thangding thang gi lum gi wa dei ban deban IFR nang baki nam don su nang di sakmat tiga juga por ungi kerpat daga jeng ik nagaliang jongi ki norep ya ki parok ki parano susnong jago West Khasi District bangin ya kelah tiak kelah damno bangin ya pai khmat lem bangin bau kumbau blei ulok ku yangi gidon lak ilum ki wa ki ba ilum ki wa senlen kumta kantam ilum basenlen nang yo ban thungding kalong ki jeng ku ya pateng banwan ki jongi kumta ki kerpat bangin ya sumar lem ngin ya pek lem ngin ya sumar kunju nomor kanong sebentar kajing lekut kalau sebentar kajing penjengam kamariang kalau sebentar ban ai jeng kerku nam tak pateng kapanwan i nesgo ban ai kublei ya IDC bala ila pensngoro ba nakaliang kajong iru idan ya kani kaju kajing sokya akabede bat ya kani kajing tang ni klau hadin bangila sedang ya kani ka project na kabanta bantong ding haki jaka jong try ki bade ki nong rap ki jongi hapo West Khasi Hills bat ki we ki jaka ni kwa ban pha ikani ka strong message banakaliang ka Hills Farmers Union ka kloy ban ya trailang but ka forest department but kumjuru
bat EDC ru mata sing na pensngau hai ba nakalian kan sama union in sa awareness program se ki snong ki ba ki tung ni ki ding bat ngasngau ba namar ka jingthang ju kini ki klau wat kini ki baju sumar khasiru ki jupen sngow ya ka jing sngow benyau ka jongki namar ba hisin bangi thang ki klau ka sempor de ki pau snam bakin kelapat syakaju ka jing reben jong ka klau wat de ki dawai ki dasien barokhat ki badan ha ka klau ki upload na ki download nang tawat ki marak klau ki badan ha ki tu ki klau ki jakno te de namar kata kadaw ni sngow ban kentu ya ki nong chong snong ba horkit hordang ngin ya kiar na kani ka jing thang klau ban ngi scam bakani ka pateng ka bangiring mensim dakal air ka bakhoi ni kwaru baki kun ki pateng ki banwan ki makiru kinyo bandring ya kani kal air ka bakhoi te ngi don ka thong ban kentiu ya ki para ki nong rap ki jongi ban ngi kerpat iki snong ki thau ru bakin ya trelang ba hel sama union kenang bangila ban rat dingkong ya kani ka jing thang klau bat ka jing penjat ki klau ka jongi sai sisien nga kentu kombala keren ima lumlang ni kentu ya baro ki nong chong snong joko West Khasil district South West Khasil district East Khasil district West Jainti Hill district bat kumju syari bhai bangani ai ka kaman ka diang ban penne pensa ya ki klau ki jongi kenang ba ila ban ai ka pateng ka ban sawan ya kalawei jongki kon ki